Ha kesngi ka bakin mau buram ya kesngi yap ka bashis pa khandai posnem jong usiem ka hima nong klau usiem tirat sings imli kaladan ka jing petep ka bapau ba ka CM connect ka ba ka sarkar MDA ka jumlian ban putturoy kum ka wei ka shlem ai kam ya ki samla puli ka long ban kalat kamai ya ki bar jilla ya kani lapan pau ha gajing yalang kapala pelong da kaseng samla pule Khasi Students Union CEC ha umwat bashirin yang jong usiem tirat sing kapadan ha jingking nong thamai bat ya kani lapan tep da Education Secretary jong ka KSU sengkme usamla Ruben Najar kapala sakhi da ki khot ki seng bhalang bat ru ki nong kit kam barem ka KSU ki badan menta ba ka sarkar MDA ki ba kentop yo ba Augusta Jerwa uba don kupar sumer bat ki wede Habakaran ha kate ka jingyalang usamla Ruben uloong badang ha kini kisngi ka seng kalayo iya ka jingtep bahapo ka CM connect ka badai ka shlem ka ban aikam aijam yaki kun samla kari penban la tip ba ka ka CM connect ka aikam penban yaki bar jala ki bawan na West Bengal Delhi Uttar Pradesh kumta terter kisngi inang led hakawi kajaka kata ka badai ka CM connect kumapitip hi ka CM connect kadai kawi kajaka kaba ki patba ki dadon kanu no jing ijor ki fun sakata ka CM kaning bakila baka sokar kan lawan pet ya kata ka jinja jongki bun sin ngi layo ya kata ka jing ujor nakito ki samla khasi ki batri antu wakatu company ka bawan na Delhi kali ben ya khoi ki wala ki kam ki bari hok banyo ki samla ki jungiru kam ju advertise hini ka wanra bi kita ki bari na po West Bengal na po Delhi na po UP atu nginju ngap jar halo kani ka banta apa wat tanga kerteng ru CM kaning kabadai nam ta ka jela ka jungi hindi ki kena ka jungi hantu kim shimila yo ya kanu kam wat wala ki yo ki don ka to ni ki bayo ya ka kamru ka tolop jungki bat ki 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 bawan bar ka fer bak labak kum nang kalyang kaseng kum kini ki ek inum ailat hindi idon kamru iki samla ki badan hakino gini company ki badan hakino gini ki office ki baper bapiru pinlong ki baslur ban kren hanu gini ki benta bapi sa leben ya kho lem kumta na pim la banyeng ngiru kan jenjar ngiru bangi ni rap pi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya